Hadien ba u la shah pynduh ïa ka tiket na ka Congress ban ïakhun ïa ka election MDC 2025 na Umroi constituency, u Bah Albinus Lyngdoh uba dei ruh MDC barim lem bad ki nongïalam ki la rai ban ïasynrop lang noh bad ka kynhun Umroi Constituency Progressive Forum, UCPF. Kane ka jingwan katei ka kynhun ka la nang ai mynsiem ruh ïa u Bah George B Lyngdoh, u MLA barim uba pynkhreh ban ïa aireng ïa ka election MDC sha KHADC, kaban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Albinus u la ïathuh ba u la ïaid lynti la kham bun tylli ki snem ban pynkhreh ban ïa aireng ha kane ka MDC election na ka party Congress. Hynrei kyndit kynsan pat u la shah pynduh noh ïa ka tiket na ka party bad la ai noh sha u Bah MD Syiem uba dang shu wan pynïasoh dang shi taïew sha ka Congress. Nga poi pyrkhat ba ka tiket nga duh noh. Bun bun snem nga la don ha ka party Congress. Hynrei ngam tip na kaei ka daw kaba pynduh noh ïa tiket na bynta jong nga. Hynrei ha ka jingshisha ngam don daw ei bad ka party. Hynrei wat u MDC na ka Mawhati uba ïaleh mynta, ki da ong na ka office na ka party Congress, kim leit wad katto na Mawhati namar ba ki ong ba baroh shi katta ngi la duh jingshaniah, namar baroh shi katta ngi shaniah ba shah sumar nga kum MLA jong ka Mawhati constituency. Hynrei u pat de u la ryngkang noh bad u la phet noh na party Congress. Leit shawei ka party. Nga la trei shitom na ka bynta jong ka party Congress. Khlem da kheiñ ïa ka por, khlem da kheiñ ïa ka jingduhnong. Hynrei nga pyrshang ban kohnguh katkum ka jingbthah ba halor jong ka party Congress. La phah ïa nga na ba office, ong ba ka sngewbha ban wad ïa Bah Joblin Sten ba dei jong Mawlasnai. 7 baje mynstep nga la poi ha ïing jong i bad nga ong, Bah, ka party Congress ka la ibit ïa phi na Mawhati constituency ban ïaleh na party Congress. Hynrei ngam lah ban leh marwei namar nga la don ha party jong Bah Shad Sumar, ngam lah ban ïa don jong i ka jat. Ha kata ka step rngap ïakynduh ïa i bad ryngkat bad ka kmie jong i. Te nga la phim treh shuh ba phi ngan pyrshang ban wad shiwei. U ruh ong ta ka la bha ban wad shiwei. Hadien kata pat nga kynmaw kum paralok ba hajan eh jong nga ba don Dominic Mynsong. Nga phone ïa i dang step, nga ong, phi don shaei? U don ha shnong, phi ong sa lai. Lada phi kwah ban ïaleh na party Congress, wan shapoh Umroi. U la wan hi. Hangta ngi shong pyrkhat, ngi ïakynduh. Ngi ïakynduh pat de nga ong lada phi kwah tiket te ngin pynbeit na party Congress. Te u ong ka bha palat te lada ïoh, leh sa ym ïoh, ong em, dei ban ïoh hi. Kumta u la ïoh shisha ïa ka tiket. Hynrei kaei kaba lyngngoh kata ka long, nga ruh la thep, la pynbiang lut ki kot ki sla baroh. Hynrei ngi leh da ki phew, da ki bun bun tylli ki snem ban lum ban lang ïa ka party Congress, hynrei ngam tip na kaei ka daw kaba MDC tang ar taïew ei u la ïoh pynman ïa ka tiket. Te ka pynlyngngoh ïa nga kumta, pynshong ïong ïa nga pat kum nongmihkhmat jong ki paidbah. Baroh ki paidbah ka shait kylli beit, shaei ba dang ngin ïaleh, shaei ba Albinus ïaleh, haei phin ïalam ïa ngi. Kumta ter ter. Hynrei nubor sa ruh u dei ba la shait kylla ka forum kiba ki la seng, ki la plan ban pynïeng na Bah MD Syiem na ka party forum, hynrei u la ryngkang noh sha party Congress. Kumta ngi shong meeting arngut shi kñi la shi byrsa ban ong bha ba ngin ïeng noh la jong ki kjat kum ka ïing ka sem baroh kawei. Ngi don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka Umroi constituency. Dei namar kata ka daw ngi long mynta kumba ngi don hangne, ngi ïakhot. Na ka liang jong nga nga la khot 250 ngut tam. I Bah George ruh la khot kumba 250 ngut tam ban pynlong tang kawei ka kynhun ban trei noh kum kyrtong na kane ka Umroi constituency ban ai jingshakri ba hok ba khuid na bynta jong u paidbah. Ngi la jied ha kane ka sngi ïa i byrsa jong Bah George B Lyngdoh. Na ka liang u Bah George B Lyngdoh haba kren u la pynpaw ïa ka jingkyrmen da kaba ong ba wat la u kyrtong kaba ka UCPF ka la rai ban pynïeng ban ïakhun ha kane ka election MDC, kata u Bah MD Syiem lem bad ki katto katne ki dkhot jong ka UCPF ki la phet noh sha ka party Congress, hynrei ka UCPF ka nang ïai skhem bad ka don ïa ka jingkyrmen kaba skhem ha kane ka election ban wan. Na ka liang jong nga bad na ka liang jong i Bah Albinus Lyngdoh, ex MDC, ngi la ïakynduh lang ba ngi mir jingmut ban pynlong pynlang ïa ki paralok nongkyrshan ki jong nga bad ki jong i ha kaba ngin ïa pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ka Umroi constituency, kyrpang eh na ka bynta ka election MDC 2025. Ha ka jingkynduh lang jong nga bad i ngi la ïa mir jingmut ma ngi ba la duh noh ïa u kyrtong ba la ngi mut ban pynïeng independent na ka kynhun Umroi Constituency Progressive Forum. Na ka liang u kyrtong jong ngi bad ki katto katne ngut ki paralok ki la leit ban join noh sha ka party Congress, kaba ngim ïahap jingmut. Bad na ka liang jong i Nga dei Albinus Lyngdoh, iba la duh ïa u tiket na ka party Congress pat. Ngi la ïa pyrkhat lang ba ngi ïa saiñdur thymmai ïa ka lawei jong ki paidbah hapoh Umroi constituency. Te da ka jingkynduh lang jong ngi mynta ka sngi bad da ka jingïamynjur lang jong artylli ki kynhun jong ki nongkyrshan, ki nongai mynsiem, na ka liang jong nga bad na ka liang jong i Madam Albinus, ki la ïa rai ban pynïeng ïa nga, Bah George B Lyngdoh kum u MLA barim, ban long kum u kyrtong MDC 2025 na ka kynhun independent ha kane ka election ba mynta. Te ngi buh ïa ka jingkyrpad kyrpon ïa baroh ki paralok kiba ju kyrshan ïa nga ha ki snem kiba la dep bad ba ju kyrshan ruh ïa i Madam Albinus ba kin sngewbha ban ai lem ïa ka kti kadiang ka kti kamon jong ki na ka bynta jong nga bad na ka bynta i Madam Albinus ha kane ka election kaba mynta, khnang ba ngin lah ban wanrah ïa ka thong jong ka jingjop. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.